long MLA lang 2023. Bad mynta i don ryngkat ha ka party NPP. Mynshuwa i don ha ka party UDP. Bad ma i ruh i la poi lang sha ka party NPP ka jong ngi. I don ki paralok hangne kum i sordar jong ka Martisu, i Bah Rang Sarsing Kurbah, i don ryngkat bad ngi, pynshngaiñ ïa ngi. I Bah Erolson Jyrwa, acting CEM jong Hima Nongspung. Ki nongkitkam jong ka party jong ka Mawphlang Block NPP, ki unit kiba pher bapher, ki polling station committee bapher bapher, ki women's wing, na man la ki polling station committee, ki women's wing jong central body, ki NPYF central body, bad ki NPYF jong baroh ki polling station committee kiba don mynta hangne. Kane ka dei ka jingïalang jong ki nongtrei. Lada phi peit hangne ha jrong ïa la thoh, ka dei ka jingïalang jong ki nongtrei, kam dei ka jingïalang paidbah. Ka jingïalang paidbah ngin sa pynlong ha Madian, ngin sa pynshit ïa phi. Hangne ngi khot tang ki nongtrei namar ba ki wan ki riew rangbah kiba dei jong ka party ban ïatrei lang. Nangta nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Jit Singh Kurbah, President jong ka NPP jong East Khasi Hills, kumjuh i Bah Aibor, iba dei u Secretary, nangta ngi don i Bah Sohphet Samla, ba dei u nongïalam jong ka party NPP, NPYF jong ka East Khasi Hills, bad baroh ki nongïatrei kiba don jingdien jong nga, ngan ym lah ban ïoh iwei pa iwei. Ka jingkhublei kaba kyrpang eh mynta ka sngi ka dei ïa ka group jong ki paralok kiba wan na ka party UDP jong ka Mawphlang constituency, kiba wan na ka Mynshuwa bad ngi mynta ka sngi. To ngin ai ka jingthapti kaba jam ïa ki paralok kiba wan na ka party mynta ka sngi. To ngin ïatrei lang ma nga bad ma phi ban pynlong ïa kane ka constituency kaba phyrnai, kaba uba wan na wei pat ka constituency un da phai dien arsien ba un bynnud ba katne ka Mawphlang ka sniew. Ha ki san snem kiba la leit noh, ka Mawphlang ka ïaid to back gear, ka ïaid shadien. It moves backward. Ngin trei shitom, ngin ïaid first gear, second gear, bad ngin wanrah da ka top gear ha ki san snem kiban dang wan. Phi da pynshet ha nga ïa ka lyngkor, ngan kit, tangba nga donkam ba phin ïa khyndiat lang ïa nga. Marwei ngan ym lah ban sah. Te kane ka sngi ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw ba ma ngi kum ki nongtrei ngin leit sha la ki jong ki lyngkha. Shi bnai ruh ym don shuh ba ngin trei. Bad kaba phylla ka long ngi trei mynta shi bnai duna, tang ar sngi ngi la kheh.